Ki nongñiah kali kamai tourist hapoh nongbah Shillong kiba kamai na Shillong sha Assam ki la ïatreilang bad ki kynhun nongñiah kali na Assam ban sangeh kamai kaba 48 kynta ha ka jingsangeh kamai ïa kaba la tip kum ka Bharat kum shi bynta na ka jingïakhih ha baroh kawei ka ri. Haba ïakren bad u Bah Rikalnas Dohling, President All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, u la ong ba na ka liang ki dkhot nongñiah tourist naduh mynstep ki la bat ïa ki kali ha ki jaka bapher bapher kiba wan na Assam bad ban phah sangeh khnang ba kin lait na kino kino ki jingjia shah kawang maw ha kum kine ki por ba dang sangeh kamai. U la ong ruh ba ki kali shimet ki lah ban leit ban wan sha Assam, hynrei lait noh ki tourist ki dei ban ïatreilang bad kim dei ban leit. Kane ka jingphah sangeh ban ïaid ïa ki kali kamai tourist kan dang bteng haduh ka sngi kaba la shai. Em, shisha kane ka bill ka treikam tang ïa ki kali commercial. Te ïa ki private ki lah ban leit sha Guwahati, ïa da ïakren bad sha Guwahati. Ki nongpynïaid kam shatei ngi la da ïakren bad ïa sha ba ngi leit ki ruh. Te ki kali private ki lah ban ïa leit, ki lah ban ïa rung ïa mih kumba ju long hi, kim don jingkhang, kim don jingei. Kim ju don kaei kaei ka problem ruh, ki kali private kumba ju long, ki long normal beit. Namar ba ki kali Assam ruh, ki private kali Assam ruh ki lah ban wan shane. Kam namar ngi ki private Assam ngim bat. Ki lah ban rung ban wan leit peit kai sightseeing Sohra, Cherrapunji, Dawki, Mawlynnong baroh ki lah ban wan. Ki jingkhang te ka dei tang ki commercial. Te kum mynta ruh nga kyrpad ki bahaïing hasem, ki ba pang, ki ba shitom ba don sha Guwahati, sngewbha ban ïa snoh kti lang bad ngi. Shu da phi lah ba long na airport, phi lah ban ïa leit shaw ki kali la jong, ki private, lait ban don kano kano jingma ban saw namar balei. Da ngi leit da ka commercial, ngi tang hapoh Jorabat ngi la shah bat, la shah kawang maw ki kali, ngim kwah ban mih ka jingsniew maw ki kali jong ngi ki long ba kin don jingktah ki kali ML kein. Te namar ma ngi na te ruh ngim kwah ba ka kali Assam ruh kan don jingktah, ka wan shane te ka dang ïa leh lang ban don ka jinglut ksan ki kali mo. Ba kum ma ngi ruh ba don ki kali la jong, long ngi sngewthuh ïa kata. Ngi shu kyrpad ïa ki paidbah ba don jingma jingei. Phi sha phi lah ban ïaid beit kam ka Assam ka kham khang hi re ïa phi sha. Phi lah ban ïa leit sha Guwahati shopping, kam don jingei ïa ki kali private te, phi lah ban ïa shaw ki bahaïing hasem kiba pang ba shitom shathie. Tang kita hi, ngi kwah pynshai phi ki paidbah. Shane sha Shillong ruh ki kali local ki lah ban kamai. Ki kali kam, ki local taxi, ki Rapido, kiba ïatrei shane, kitu ruh ki long normal hi beit. Jingkhang ngi dei tang ki local, ba tang ki tourist, commercial vehicle, commercial. Kum ki mynta ki Sumo, Sohra, Jowai, Nongpoh, kitu ki lah kamai beit, mynne lei. Kitu ki jingkhang tang ki tourist beit. Jingkhang jong ngi ki tang mynta kata namar ba ngi kwah ban ïa cooperate lang bad ki Assam. Ba kumba ki nangta ki la phone ngi ïarap, te ngi ruh ngi ïarap ïa ki, kumta ngi ïa leh lang bad ki leh. Tang kita hi. Kyrteng ïa kane ka association Assam? Oh, association Assam te ka kyrteng ka la bun phi, ngi shu ïoh tang ki number. No jong ki, shu don ki president kiba ïa phone ïa ngi, kumta ki la ïa bun. Ki don ki, ani la bun ba ki, ayu, la ka jong ka jong ma, ki ma ki ïa, ka la heh ka Assam. Tang kata hi. Ki mo kyrteng ïa ka Assam, kata ka association napoh Assam mo. Kata ka association napoh Assam. Ïa kata ngim lah ban tip namar hangtei la bun ki association. Te nga la shu ïoh ban ïakynduh ïa, ban ïa telephone ïa u president jong, u secretary jong ka Innova, bad kumjuh ruh napoh Khanapara, kumjuh na airport, ngi la shu ïoh telephone, ki la don la ka jong ka jong ka association kumba, ma kumta ki la ïa, kumta ki Assam ki long beit ïa kawei te, ka All Assam Tourist Taxi Cab, ma ka long kumta. Te halor kata kaba phi kylli mynne ka long ba, ïa kaei kaba, mo ka ong phi ong ban ïa, kumno ba ngi mih shakhmat namar kane ka kam ban ïa, ïa mo kumba ngi don ïa ka jingkhang ïa kine ki kali mo ban wan shapoh Assam. Ngi pynshai paidbah hangne ruh lyngba kane ka media ka jong phi ka long beit ba ngi na ka liang jong ngi ngim dei ba ong ba ngi khang, ngi don strike hangne Shillong. Hynrei ka shu don beit ba na ka liang jong ki Assam ki la ong lem ïa ngi ki secretary ki president nangta ki ong ban take care lem ïa ki kali Assam shane ba phin ym dei ban jong kti jong kjat. Te ngi take care ïa ki ban pyllait ïa ki na ka jingsniew. Ïoh lehse ki don kiba shim kabu ki kawang maw. Te ha kajuh ka por ruh ki la don kumba naduh mynnin mynmiet, mynnin miet shuwa ban don ïa kane ka bandh mo, kaba sdang mynta ka sngi bad naduh shai hynriew tarik. Ka la don lypa kiba hangthie hapoh ki spot, hapoh Dawki, Sohra, ter ter kumta. Ki la don lypa ki kali Assam. Te hangthie ruh ngi la ong ïa ki para driver kiba don shatei ba phin sngewbha ba kin ym shah ïa kito ki driver Assam kiba ñiah kali number plate kaba stem commercial mo, ong phi. Kin bit ban mih napoh hotel, ai da ki taxi local kin mih, kin kit ïa ki sha ki jaka ban pynjngohkai. Kane ka jingpynlong jong ngi ka jingsangeh kamai ka long beit ba ngi mynta ka sngi 5 tarik bad lashai ka 6 tarik ngi la pynmih mo, ba ong ba ngi ki commercial napoh Shillong ne Meghalaya ngin ym leit shapoh Assam. Ka dei tang kata hi ka bynta namar ba ngi cooperate ïa ka Assam na mynta ïa katu ka bill ba la pynmih ba ong hit and run. Te kane ka hit and run ka long ka ktah ïa baroh haduh ki ar shaka, haduh ki saw shaka, haduh ki 12 shaka kum ki truck mo, ngan ong ki. Te ka long beit ba ngi mynta ka long beit ba ngi cooperate lang ïa kane ka bandh, ong noh kum ka Bharat Bandh. Te ngi cooperate lang lyngba ki tourist taxi commercial kiba don hapoh Shillong bad ha jylla Meghalaya. Na mynta ka long ba ka sorkar ka la pynmih ïa katu ka aiñ na mynta ba ka ong ba lada ngi kum tynrah ïano ïano lane ngi phet ngin ngat ka jingsaja kaba 10 snem hapoh jel bad ka fine 7 lak. Te na mynta kane ka long beit ngi kwah beit ba na ka liang ka jong ngi ki All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ngi kwah beit ba ngin ïa long tylli kawei. Te ngi khot lang ïa ki paralok jong ngi ba don ha ka association kaba thymmai mynta, ka EC ba thymmai. Te na ka liang jong nga president bad kumjuh nga don secretary hangne, ngi pynbeit lyngba ka EC ba ngin don noh cooperate lang ba lyngba ka Assam, ki tourist Assam ba kin bit ban kiew sha Shillong. Mo, kin bit ban kiew sha Shillong namar ngi ruh ngi leit ki commercial kiba wan leit shapoh Guwahati, kiba na Shillong ki leit sha Guwahati, ngin ym lah ban leit namar ka don, kam don ka jingshngaiñ. Tang kata. Katno kynta, katno sngi ka jingkiew? Ka bandh kaba la pynïaid lyngba ka Assam mo, kam dei ba ong ba mo ïoh lehse ban shu pynshai ba khyndiat hangne ka ha khmat jong ki media ba kane ka dei ba kam dei ba ong ngi ïa cooperate ha ka jingpynkohnguh ïano ïano. Mo, ong noh kane ka dei ba ngin ïa mih tylli kum ki para driver ba ngin ïa ïoh ban ïa trei lang ha kaba ngin ïa snoh kti lyngba kane ka jingpynmih lyngba ka sorkar India mo ïa kane ka hit and run ïa kane ka bill ba kum kata kaba nga ong mynne ban pynmih ïa ki jingsaja kiba ha 10 snem bad ka fine 7 lak. Te halor kane nga ban biang shisien, nga shim biang ïa kane ka lad ka kabu ban ong ïa phi ha kane ka khmat jong phi ki media ba ki kali Meghalaya naduh lashai ka sngi ruh kin ym pat lah ban hiar shatei commercial taxi kiba kamai Guwahati Assam kim lah ban hiar shatei na Shillong ne na Meghalaya kim lah ban hiar shatei, ka mut ba ngi hap ban ïa snoh kti lang shuwa hapdeng jong kata ka bandh mo, kaba don ar sngi kaba mut 48 kynta. Naduh mynstep ngi la don hapoh Byrnihat lem bakla katno lai shiteng. Dei, secretary. Lai shiteng mynstep ngi la don kumba phra khyndai ngut. Katu ruh kam dei ba ngi leh khlem da ïoh jingbit. Ngi la ïoh ka jingbit lyngba ka telephone ïa i ADC, Additional DC mo. Additional DC jong ka Ri Bhoi bad ki police hapoh Byrnihat ngi la contact. Te da ka jingsngewburom ïa ki ruh nga ai khublei eh, shi katei eh ïa ki mo, ha kane ka por nga shim ka lad ban ai khublei ïa Additional jong ka DC Ri Bhoi kiba la ai lad ngi ban mih ba ngin ïa ïoh ban ïeng ha surok ban ïa bat ïa ki kali tourist Assam ba kin ym ïoh ban kiew sha Shillong namar ïa ngi ruh ngim ïoh ban leit shatei. Tang kata hi ka long ba kawei kawei ka bynta ka long ba ngim dei ban pynkulmar ïa ki kali Assam mo, kali tourist Assam. Ngim kwah ban pynkulmar ne ngin shoh ïa ki, ka long ba ngi kwah ba kin mih noh na Shillong haba dang don ïa kane ka bandh ar sngi kaba mut 48 kynta. Ka long ba ngi phikir ïa ki lane ngi take care ïa ki ba kin lait na ka jingmynsaw, namar ba ngim lah tip hapdeng ka jingïa, bun u paid driver mo, u don uba shim kabu kumne kumtai, ka riew kai da u maw ïa ki kali te. Ngam kwah ba ka jylla Meghalaya jong ngi ne ka association jong ngi kaba don hangne hapoh jylla jong ngi ba kan bud nam ha kita ki bynta. Te na kata ka bynta ngi ïakynduh, ngi telephone ïa Additional DC ban pan permission ba ngin ïoh ban pynsangeh noh ïa ki nangta napoh 13 Mer mynstep. Naduh lai shiteng mynstep ngi la don nangta. Bad ngi la ïoh pynsangeh la bun tylli. Te hadien ba ngi la ïoh pynsangeh mynta te DC, Additional DC nangta i la ong ba hapoh khyndai shiteng phin ïa mih noh nangto ba ki pulit kin shimti ïa katu ka kamram ba ki ban leh. Dump site mo, naduh katno baje, naduh kumto hi 7 baje, ei mo ngi la bat kali mo, nangta mo, hapoh dump site. Te hadien kumto hi poi ki 12 tam hi kumto, ki wan noh OC jong ka in charge napoh dump site, ki wan stop noh ïa ngi ba ki pan ka jingthoh. Hooid ka jingthoh ngim pat ïoh re. Ngi la phone ïa president ruh mynne. Ngi la phone ngi la ong kumno mynta ka jingthoh, san ta ka jingthoh mo ngi ban ïoh OC mo ban ai lad ngi ban pat ïa ka kali mo ban thai ïa ka kali. Ïoh ap shipang ngin sa phone. Te haduh mynta ngim pat ïoh ka jubab napoh president jong ka All Meghalaya Tourist. Ngim pat ïoh ta ka jubab kein, ta ka OC, NOC kein napoh DC. Bad na Bhoi bad na ne napoh East Khasi Hills. Te ngi la stop shuh mynta, ïa ba mynta te ngi stop shuh, ngi ap shuh ïa kata ka OC, ka NOC shuwa, ba ngin ïoh, ba ngin ïoh. Ka jingtip te ka dei mynta sngi bad lashai. Ïa kaba lashai shakhmat ngim pat tip re kata te. Namar sha Assam te ki la strike, full strike sha Assam te, ban rung kali ruh ym ïoh sha Assam jong ka Meghalaya te, ka tourist. Like commercial te ngam, ki private te ngam tip re. Commercial, ki private te ki trai ngam tip ra, ha ki commercial ba nga tip ngi ïoh jingtip ba kim ïoh ra ban rung shapoh ka line Assam. Ki la khang beit naduh na Khanapara lane Jorabat. Tang kata hi ngi kwah ban tip kata hi lano na u president jong ngi un ai ta ka jingthoh ba ngin trei ta ka kam. Shisha kaei kaei ki jaka ba ki ïa strike shane ki ïa bat kali? Ngi te ngi don la ka jong ka bynta mo. Sha ka line Sohra ngi don, ka line Jowai ngi don, hani poh lai Newmer ngi don, hani poh ini. Umshyrpi, Hadam. Hadam. Hadam tu di ni ba. Kan mangi. Phi lah ban sngewthuh ka long kumno ka ktah, haduh kumno kane ka ïoh. Ani ka jingktah te ka ktah imo ka jingsngi ïa ka pyni kane ka rule thymmai hit and run te katu te ka ktah phi. Ïa no ïa no ïa no ngin ngi don da ki pisa. Dei am kata ki pisa 70 lak. Bad suppose nem ngin sah jel te ngin ïa kali ïa u kan. Nga suk ban shong re ïing ta ka 7 lak nga sdang na ka business kaba rit ne kaba ria ruh. Dei ka la eh ka sdang kani eh kani. Kani ka sorkar thymmai kani ba leh ba ong Modi hit and run katu. Ïa ngi driver ka la eh. Mut mynta shaei shaei ki jaka namar i tang kawei kali tourist ne lad bad kata ngi ki bun. Oi, am nga shu wan peit kai ni nga ka long kumno ma. Ni ki wan kali ne am ki wan kamai kai ni wan peit kai ni. Ni la dep ni la wan sumar ki ta ka daw. Wan jaka leh shu, tu la leh ni la dang la jong ti ni la buh la jong la jong. Ban peit Sohra ki la peit na ti ban peit ni la peit na ti. Ni la ki la dang ni na ni ki la peit lang ni kan. Trai mynta ki la ïa leh shuh shuh trai. Namar ki ong ban kham tang ki la ïa. Tourist commercial.